sngewthuh. Ngin ym lah ban shu shaniah tang uwei. Ngi donkam ïa ka jingkyrshan. Ngi mih bad kumta mih ka Voice of the People Party kaba ong kumno ban ïalam nangne shakhmat da kata ka lynti kaba don ha ka ka jingïohi jngai ïa ka ban pynim, pynbha, pynkaldur. Kata ka dei ka jingïaid lynti ka jong ngi. Bad ngi leit naduh ba ngi sdang ïa ka party, dei ïa kata kaba ngi kren kylleng sawdong. Halor kita ki nongrim ruh, nongrim jong kata ka saiñdur ka jong U Blei ha ka synshar khadar, kaba mynta ka paw shai kdar. Bym dei tang ma ngi kiba kwah ïa kata ka synshar khadar katkum ka nongrim Blei ha kane ka state ka jong ngi. Namar ngi donkam ïa kaba kum kata. Dei ne em paidbah? Lada kam dei, phin ym don katne ha kane ka janmiet. Dei hangta phi ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlai, phi la kyntait ïa kaba kum kata ka politics bad phi la jied ïa ka politics kaba katkum ka saiñdur U Blei. Khublei shibun. Phi la jied ïa u briew uba thymmai, ïa ka party kaba thymmai. Bad nga ngeit phim shym babe. Dei ne em? Em. Ha ka ri India, ka jinglut put ha ka jingim kaba khraw, ka kiew kaba ïaid, ka kiew kaba ïa kali, ka kiew kaba marba mardi, ka kiew kaba ïa skul, ka kiew kaba ïa hospital, ka kiew kaba ïa wai ïing, ka kiew ka jinglut, kata ka jingkamai ka jinghiar na ka sngi sha ka sngi, ko ki paidbah. Shano ngin leit kum ka jaitbynriew? Ka jingmih jong ka Voice of the People Party, ko ki paidbah, ka dei ban saiñdur thymmai. Namar shisha ngi pang met, haba nga shong ha ïing nga nujor ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jing. Nga ju mutdur ba ngan da la don ha kito ki 50, ki 60, ki 70 snem kiba mynshuwa. Ka NPP kam pat sei madan ïa kita ki mat treikam lane ki mat jingkular, namar ngam artatien, ngan ym bakla ba kin pyntreikam da ki manifesto jong ka BJP, ko ki paidbah. Namar kata ka daw ngin hap long ki paidbah kiba stad, ngin hap long ki paidbah kiba shemphang. Nangne shakhmat ngin ym pynsngap shuh ïano ïano, hynrei ngin ïaid nangne shakhmat da ka jingkut jingmut kaba skhem ba ngin ym pat kynran. Kumba pyrta kito ki nongïalam jong ngi mynshuwa, no hill state, no rest. No clean politics, no rest. No clean politics, no rest. No clean politics, no rest. Ngin ym shong thait haduh ba ngin ïoh ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, ko ki paidbah. Kam pher lada ngi ngim lah ban shim ïa uta u lakam jong ka synshar khadar, hynrei ngin long ki nongsdang, ngi ngeit kin don ki nongbud kiban pyndep ïa ka kam. Namar ngi sngewthuh, ngi thrang, ngi sliang katno ngi lah ban poi ha kata ka jingïaid lynti ka jong ngi. Haba ngi peit mynta ngim i shuh ba kan jngai. Oh, kaba sngewtynnat ka long ba ïa kane ka jinglong jingman ha kane ka jylla ka jong ngi la peit pyrman da ka sorkar India, la peit pyrman ruh da kiwei ki jylla. Oh, bun kiba phone ïa nga, ki ong, Bah Ardent, your party is going to get the Shillong seat. Oh, sngewtynnat, ki briew ki Malabar ki la dep ban batai, ki la i, ngi te ngim koh, ngi te ngim ong ngi la jop lypa em. Hynrei ki briew ki Malabar ki ong, Bah Ardent, your party is going to get the Shillong seat. Oh, ka dei ka burom ar snem. Ka party kaba don tang saw ngut ki MLA. Nga hap ban ai khublei kyrpang ïa ka jingkren ka jong ka kyrtong jong ka NPP, kaba la kitbok lypa ïa ngi in advance, kaba la ong, oh, ka party kaba don saw ngut ki MLA bad uwei u MP. Oh, nga sngew ban ai khublei, phi la ai MP lypa ïa ngi, katba ngim pat dep ban ïakhun, namar imat ki la sngewthuh lypa ba ka VPP kan jop kum ploit, kum ploit. Ban ong, ha jaka ban ong tang saw ngut, ki ong bad uwei u MP. Khublei shibun ba phi la ai lypa ïa ngi ba ngin jop. Oh, lada ka dang don ka por lei, ngan shu ong withdraw noh sih lei. Ban dang lei, tang ka por kam lei. Hynrei ngi sngewthuh ba kine baroh mynta kim lah shuh ban len ïa ka jingshisha. Tangba tang kawei kaba nga kwah ban kyntu, wat leh sting. Lah ban don na pdeng jong phi u paidbah, katne u la rem, tangba u la sngewshngaiñ palat. Em he leh, em he. A chop bit me. Ïa me leh khwai noh. Wat leh khwai ka 9 tarik em. Ym donkam. Lah ban don pat ki longkmie ki ong, leh te tang ba pha te ar bun leh la chop bit te ïa leh. Saitjaiñ noh eh. Wat leh saitjaiñ ka 9 tarik. Ym donkam. 19 tarik. Lada ym pat ïoh ban thep vote, dang bam jar u biang hi. Tang ba dei ban ïoh thep vote, tang ba dei ban leh, tang ba nga shu kwah te sngewsyier te phi ba don ba ithuh ïa nga, ngam pat i ta ka list jong ki candidate, don ki ong ïa i Bah Ardent, da phi ong bha sha ki paidbah te ka tu ka dur te phi, tu i candidate. Ong ïa ki paidbah ban ym peit ïa ka dur candidate. Namar don uba long kum phi te. La ïa tieng lut kita ki paidbah mynta, ïoh ki paidbah ki ong u Bah Rem wat ym peit ïa ka dur candidate. Namar don uba long kum Bah Ardent. Wat ym peit ïa ka dur jong u candidate. Peit hangno para u don. Ïoh phi bakla. Ïoh phi peit ka dur candidate te la wai ïoh. La shu pom pharka sa i mano mano. Namar kata ka daw, leh da leh suki jai. Da pynthikna haba phi ñion ïa utu u budam ba kan da pah katu ka machine. Kan da pah. Pynthikna ba ka la rung ka vote. Haba nga hikai ki paidbah Nongkrem, snem 2013 nga ïaleh na HSPDP. Ong i paidbah da kynmaw haduh ban da pah kato ka machine. Phi ïohsngew ne em haba leit thep vote? Te ki tymmen bapli ki la sngap ha ban duh ka vote tang long. Ki leit ha jaka thep vote. Ki ñion ïa uto u budam. Te la ñion kano kano ym pah ïa uto u tymmen. Kumno uta u sing ym pah? Ong kito ki nongpynïaid, phi ñion nano me? Nga ñion na ka met jong u sing, ong. Ym dei re ban ñion na ka met, dei ban ñion uto u budam kin pyrshah. Te ngi dei ban peit bha hangno para u don, da peit bha suki jai. Namar sha don ki briew teng teng ma synrung hangto la kwah palat peit pra ki ong khmat khabre man kumno kumno. Jai jai wat ju kyrkieh. Jai jai wat ju kyrkieh. Da pynthikna ba phi ñion ha u pra. Namar don kiba wan sha ïing wan ïam. Nong balei phi ïam ha wan thep vote? La kum bakla ei. Ngim dei ban don iwei ruh ba ïam ba bakla, ym dei ban don ba bakla. Na kata ka daw ngin leit sha la ki ïing ki sem. Phai sha U Blei ka jingduwai, ngin ïasaid ba U Blei un thaw thymmai ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ba ngin kylli pat ïa kane ka jaitbynriew, ngin thaw thymmai, ngin tei thymmai ïa ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Ngin buh ïa ka thong ba ka Voice of the People Party ha ryngkat ki paidbah nongkyrshan, ngin buh ïa ka thong ba kawei ka sngi we are going to make Meghalaya one of the best states in India. Kata ka dei ka thong kaba ngin buh ba ki paidbah ba ïeit jong nga. Bad ha kane ka por, namar ka por ka dang don, don ba pasiaw ïa nga. Ei, i ma, ai sha tpei ne paidbah. To ngan ym kren jrong than, Hynrei nga shu kwah ban ong tang kane. Peit ngi, ngi tip. Nga tip ïa lade, ngam lah ban im sah ha kane ka pyrthei. Nga tip ha kawei ka sngi ngan hap ban ïeh noh ïa kane ka pyrthei. Ngam tip la ngan ïoh lad ne em ban im tymmen, ngam tip. Lano ngan ïap, ngam tip. Tangba tang kawei kaba nga kwah ka long ba lada ka long ka mon ka jong U Blei, la thrang ba ka jaitbynriew Khasi ka ïatylli bad ka khlaiñ kum ki paidbah. Shuh shuh nga kwah ban ïohi ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka long ka ri ka long kaba riewspah bad kaba shngaiñ. Kam so beautiful. Oh. Ainguh ïa U Blei. Shisha ngi sngewbha ban ainguh ïa U Blei ïa kaei kaba u la pynpaw ha ka jingïaid lynti. Ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ban pynskhem, ban pyneh daw, ban pyneh rngiew. Kumba ki briew ki jong ïa nga ba nga leit kylleng kylleng, Bah Ardent, khublei eh daw. Oh, Bah Ardent u eh daw beit namar um pat shah thied haduh mynta. Bad u Bah Ardent u da eh daw shisha. Lada dei uba jem daw, uba jem rngiew, u la dei ban kyrpang kumba kren kine kiwei kiba pyrshah ïa ngi, hynrei em, katba nang kren ngin nang eh daw, ngin nang ïaid. Te ha kane ka por kaba mynta ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah!